Kum kadak ban persajur ka jing syak pyniap kawai ka khynnah skul hasok kumpor East Jingthang Hills District. Hadin bakal adep syak lebe ijot haki beribam latem nakalian ka seng Jaintia Student Movement Women's Wing Central Body. Kal apelong ka jingthang mombati hne ka jan mir hayaw musyang jawai. Baladon bentalang na duk kibahi ngasem jongka kipra khynnah skul kinong hikai jongka bat kiwe. Hakajing yalang din kot shwa bantang mombati balai penyait da ka PS Power in Charge JSM Jaintia Hills. Kinong keren kilapan pau ka jing diaw bat jing songsi akum kini ki jia makta ya ka shong sup shong shngan ka imlang sa alang bat ka buju jia ru kha kha kham tam ki bapli ki kentei khna laong yakum kini ki brio badan kti bat bam dan jing sngo shui ki paramen sim ki bordon ka an ki dei ban shim kya ban thuat ban kem nalor ban ai ru ka jing pinstam basaja khna bat kani ka khna kan yo ka hok kum jo ru ka imlang sa alang kan long shngan Nakaliang ka General Secretary Jaintia Student Movement Women's Wing Central Body. Kong ni daya lam dekar. Ka pernam jure ka sorkar ka baong bahado hini ka sngi baladap shibanai puraru. Ka sorkar kampat laban ai kanu ka khubor haka jingya dei bat ka jingya lenti jongki ban twet iki bron kti. Ko ong ruban nakaliang jongki man ka por kila don lang bat ki bahayeng ngasem ketika khynnah kumjuru kila likendu USP ka East Jingthang Hills District. Nakamenta ban wat jingtep haka baya dei bat ka jingjai ketika khynnah. Kiwi pat ba ajin krem ki contribute the car General Secretary AJYWO East Jingthang Hills, Uribok Biam General Secretary JSM Laskin Circle, Usnala Rambai President JSM East Jingthang, Nalor ki bahayeng hasem jongka, kinong hikai school jongka bat kiwi. I nagaliang hi ko women's wing I paman ko I wo pampaw ya kaji sausi wo pro we was now kia halor yang gani ka khynnah ora sale bijat we warsa pyniap hagiru nar hagiru busman dan nagaliang hi ka JSM women's wing I pynrem juri ya ka sarkar no hadun ni ka sngi wala dap chipna pura pompugi ki we kubari I nane pompugi ki we nane wo pulap se ki kibru wala ya kani kam snew dan re inaliang I ka women's wing ida persajuri nane wo pynrem juri wa wada biar kata ke imlang salang hakaji haini thau yo I dan nai tai daw inakali na nakaliang ka women's wing I paman go I to o hab I wo chimkian nane wo pumbon nane wo pungkemo ya sarkar hijing to wo tamantip hadin I nakaliang yong I da borbor ri emlang I wo ki wa hayu wa hasam ka yong I mantip da hejul por ni le ida watching tip I nane borbor here I sa SP nane to tip I halor yong kani